Kine baroh ki jan namar ngim ïajan bad U Blei. Ko ki paid bynriew baroh, to ngin ïajan bad U Blei khnang ba u ksuid un ym lah ban rung ha ka dohnud jong ngi. 1300 like. To jan sha U Blei, leit jingïaseng man ka sngi. U Blei phin long ïoh shibun ki jinghikai. 255 like. La dei ban phasi kum kine ki jait briew khnang ba kin ym shlur kiwei ruh. Like kiba mynjur. 1800 like. Ha Meghalaya da pynïap briew jah la ka jah beit ka case. Ta ka daw ki riewsniew ki shlur ban leh sniew. 246 like. Dang sngewma une leh ban ïa ka Sonam ha khmat u kpa khlem isynei. 277 like. Ko Trai Kynrad, to pynkhuid ma me ïa ka ri jong ngi na kine ki tyrut ki smer. Beh krat ïa u ksuid u khrei uba wan thombor ïa ki khun Khasi jong ngi. 76 like. Ka aïom pynïap tnga pynïap samla jong u snem 2025. 895 like. La dei hi ba kan pynïakhlad tharai ka la ïohi jngai ïa ka jinglong sniew une u briew. Rest in peace kong. 69 like. La leh bit u shynrang, sngew ba don kynthei tang kata hi. Da ka mon shuh te wat da kawei kiwei. 748 like. Ka kynthei ba ïeit, ko kynthei ba ïeit, da husiar bha ïalade, ka jingim la ka jong tip briew tip Blei, shuwa ban wad lok. 11 like. Shish, sngew lehraiñ ka jait bynriew ka don kum une ka jait briew. 256 like. Kan ym mih ki sngi ki por ki jingjia ba sngew shyrkhei bad ba khlad khlad ni ko jingim. 19 like. Ki sngi khadduh ki briew ki long kiba runar, ki bym map ïa bad kiba eh rang. 589 like. Ka ri tip briew tip Blei ka la duh mynta. Iman la synjor palat ka aiñ, ki riew bymman ki ïaid nud ban leh kum kine ki jait kam. 10 like. Set lang bad ka Sonam. 353 like. Rest in peace, sister. 18 like. La dei ban buh da ka aiñ kat kiba pynïap shu phasi beit. 444 like. Isynei ïa u kpa ba pynheh pynsan bad ba ri ba sumar ïa ka. 38 like. Wow, katno mih ki, kat nang mih ki sngi nang sngew shyrkhei ki jingïeit jia, ba khlad khlad jia. U bymman ha kine ki sngi u la leh tyngeh ban ïoh rung ha ki mynsiem briew. Dei hangne keiñ ngi ïohi ba u bymman u pyni ïa ka kam ba shyrkhei jong u. Shaniah beit tang ha u Jisu. 96 like. Te tang ne paralok, khublei shibun.